This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kajingbam orlong ki mat jingdawa jogi tribe bagi nongnya tourist taxi hadin bagi labu ya ki babun ki jingthok ki mat jingdawa hakmat joga sarkar jala kham haswa wat ban shong jingalang ru daka committee kata labun sin ke baklam la ban shimrai bagi jing e jongki kala penlong ya ka all Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA ban lek tiet no ya ka jingkhang menteri rangba ka jala ukonrat ke sangma Kajinglet kenduk ke kenhun yo menteri rangba ka jalla haka yeng sa jong u kala long haka arpusan tare ujelio araja arpusan haka jing alam uba rikaldi dotling u president nalor kiwe haka balai senran lang dauba kermen lang yuria u advisor ke kenhun haka jing yo bani kenduk ba menteri rangba haka ba ka jing kran kala ne jan shikan taduna kinong alam ki ba hakmat jong ka AKMTTA kila yo ban pen sngo ya ki jing e jong ki kham tam e akabaya dei bat ka jing Kyntu ban thau no ya ka lat lingba ki policy ban khang lat no ya ki kali Kamai tourist na ki wei ki jala ban Kamai haki Jaka Jngohkai Pyrthei kani ka jala kamat halor ka jing penduk no ka sarkar India ya ka 3 states permit ka baka AKMTTA ka pen sngo ya ka jing persha namar baka kta e ka pla jong ki try kali kham tam habaka Kamai ru kambyang bat sakiwe ki mat ki bakta ya ki try bat ki nongnya kali Kamai Habakran sikilat pathai kubor uba rikal di ulaong. Panakaliang ka association, karapen sengaw ya kani ka jo kamat hau menteri rangba ka jala. Habaya day bat bandon no ki policy ki ban khang persya ya ki kali turis ki bawan nabar ban Kamai syaki Jaka Jngohkai Pyrthei. Hakaban nakaliang menteri rangba ka jala ula kubur. Buun ampen selam syu ya kani ka kam. Bat shen un khot jingalang no bat ki tanat baper ban ya kran halor kani ka kam khnang ban la ban wanra ya ka policy ka ba an penmento ya ki try jala. Nakaliang jong ni ka all kasi Meghalaya Tourist Taxi Association ringkat bat kiwi ki asan ki badan hapo jong ka AKMTTA ko makhat no ka i ka bangi pelongi ban hapan wan Kyntu yo chief minister halor ka to ko issue baik ka ba ngi ong ba nadu arja fly ko bangi la lek sha ka department ba dp ka tourism I minister badan borom jong ka tourism te ngila yo ban ya Kyntu chief minister tan kalong bangi penpaw ya ka to ju hi ka issue kalong bala ni request ni pan ban snai kita ki policy ha bai dei bat kita ki tourist spot ki badan apa ka jala jungi ban dalong ka bala ban khang no ikli ki ba nambar jala bagi num dei ban rung shu tang ki tourist spot te nakaliang CM ru ha ka bangi ya shong gum tu ngai Kyntu yu mentan te la shimkia hi wong ba kalong pasotonat banyo Kyntu mar persya ba pi ki nong yalam ki bai dei jong ko AKMTTA bat nakaliang jong CM ula kubur ba ya kani kam unum pen slam shu unle kerki no ban khot ya kita department of affairs badi jong police ki department jong law ki badi jong tourism ban shu ban shong kat na bat ki ban state no ini kam ha bai di kini ki jing dawa ka jong tu pilas mohun nakaliang jong ite ban ong sohun ru 4 sohun dan ong ban sispa 4% ndai ngi suyo hi ngi sudan hi ta ki jeng kemen kunu kumpa saupo 1% ka don hi ki jeng kemen nakaliang ka bangi yo ban Kyntu chief minister mentan ti le si kala ban urlong kani ka mat jing dawa jungi ka bangila dawa na du arja aflai kumba Kyntu bangala pan pau sha phi kamut ba le si kan chief minister sim khia kani kam ka bai dei bat kani ka tourist spot ka ban ong ban khang na ikeli ban bastia ban sha shu bat shongker ki hi ka ban yo ban penstet no ya ka jing dawa ka jungi Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya